Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka BJP Meghalaya kala ther yak sarkar jilla bad yak katna transport halor ke jinglen u menteri uba sniaw halang dhar ba kimdon ki weight bridge ki ba bean hasurok ba NH Nriu namar u menteri ka sarkar pedeng uba daipet yak katna roads and highways unitin Gadkari ula ai yak jubab ha parliament halor ke jingdon ki weight bridge hasurok ba kabadon ha Meghalaya. U Presiden ke BJP uba Ernest Maury ulaong ba ula DPOI ya ke jingkren u Menteri Ketena Transport uba sniaw halang dhar ha ke ba ula kentai hanrei kamantoi setia namar ba u Menteri ke Sarkar Pedeng Unitin Gadkari ula ai ya ke jubab hadin ba ula DPO ya ke kaipon. Kumta uba Maury ula dawa bantok kit chisndon ya kini ke jingle bean namar ke jingdon kini ki weight bridge ban lumpisa na kikali kibawan na kiwei kijela kumjuru kikali kibakit mar kit mata ha kani kajela kalakta hadu kata-kata bat penkiuru ya kador jong kimar kimata ulaong bawat kinong nya trok kila kubur ya kejing lumpisa da kini ki weight bridge ha kaba kidon kibahap siu ha pedeng san hajar bat 10,000 tengka lada kikit palat ya kejingkia bat jingtau kaba labu. Uba Maury ulaong ba kadauba ba ke jingking nar hadwar ksut kala julor kha namar ke jingbom pet katena transport kaba ailat ya kikali ki paket palat put banyat ha surokba kumban penken mau unitin Gadkari ngula yatu ha parliament dangshen ba ka surokba NH Nriu ha Meghalaya kidon santli ki weight bridge bat nagini tanggawai ke weight bridge kadai kabala yo jingbet na katana roads and highways jong ka Sarkar Pedeng. Honorable Minister jong ka mod jong ka road and transport Unitin Gadkari ula jubab apo ka parlimen lembaga jingkli jong MP jungi na silong ba Binsan pala bat nakaliang ka jungi ru hoy nginom na banlen ngiyoi hibar hoy bakidon sibon kini ki bridge Kibadon hapwa shelter jong ka National Highway 6. Bat kabakam susi kalong babun na ki driver kibadai na po kiway pat ki state. Ki complain wat ki pon yang aku state president. Ki ong baha ka state ko jong pi kadon ka jingle palat put akini kiway bridge. Haba ki charge extra kata ka overload. San hajar 10,000 ki report. Kani kamdai ka mga syukuran mga kadai ki report ngatrai pi kenal boro kala lik lu aki social media hakabadon way driver na po Jammu and Kashmir Ukraine ni kane bat kila ton sibon plat kini ki illegal way bridge nga nakaliang ka jongaro kum ka party namar ba ngidai ka national party ki bangi ya kenduk lang bat ki breu bawan na ki state ki fair kila ut bai kane bat na kane ka jinglong jingman wat kini ki kali lokal ki ba supply juru kila komplain, kila kenduk UCM. Tengah semua kane bendon ke inquiry. But nakar patu ya ke Sarkar UCM usim kiai kane namar ke jindon kini weight bridge hakaba ki danjuna ki kali kakiulut kamar bamar kakta yu pai ba. Nak kadau kane ke isu kolong very serious. Nasmo ba kala de kapor kabaki tuhi ki blok ilikan. Ki baklemyo ay ke UC na ka Ministry of Mod. Ki de bang khangno maror kata kata ke jindawa na kalian jipun kapan marki national highway ki dei po ke jingpai tong central government nasmo bola ki don kino ki illegalities dei bandon ki inquiry bat kata hi ke dei ke CBI namar bangimla banlen ngai ke statement ke bawai u transport minister po Meghalaya u binai ke ni kanre gamun toy namar bi ka pertai menta ki don sibon ki agency ki ba pet ki ai ki report Minister jongi Unitin Gadkari Ukraine hapo ka parlimen lengba ka report ki ba ula de bio sa kumnungan len kamla manong ke kamla manong bat nasau ba dei ban sim action bat ka dei bandon ke inquiry namar baya kane lakren umdei da manu kini ki truck driver ki baya tengko e kane ka jingle palat put hakaba ki dain kuna kawai ko banong pet kete ka jingkiang pot luar sud kapasiti trong kete kadai apung tot hanrei ki kali menta kikit overload
Dan aku akan buat kejingkeli ka baka sorkar ka le. But hangno kata ka transport department. Man kapor ni ki pasyong ko silong ni don ka jindiaw ka jindik ni tengko abak ini ki trok menmet ka kispa teli ki yai lengba ka sosila. Hai ni ipor kadai ka lockdown kadai ka curfew kadai ki yai. Wat ka we ka longba nga ngayo iba ka don ka jingko abak ka transport. Shanu